Jing sir man sim pat ban riu akeleng ka perthai na benta uk nyang jing pang corona ba sirkai si bun ru ulasim wat ya ka jing imbriu usir nala di banlai nakani kanem sniu corona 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 dei ka jing pang bakam persisya corona de jing pang baken sya uk nyang balami nari China wat ki kur ki khalok ki jor si porhapan ya kyar ham ko ngu jing batai labu da ka sarkar kat ka bangi tre kat na ba ngi let bat ngi wan ngi don kamban deng mas ti sat bat ka sabon corona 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 dei ka jing pang bakam persisya corona de jing pang baken sya uk nyang balami nari China cô lấp cô jor kenthai bat cenrang nhi don dawai ka ba kham kong san jing kyu jing sir to be sha jai để tăng hu blei ngin dem ha jing duai cô lấp cô jor kenthai bat cenrang nhi don dawai ka ba kham kong san jing kyu jing sir to be sha jngai để tăng hu blei ngin dem ha jing duai